Ushashnaw jang umtasar madakar hari bhai district minta kasni ka arpo atrik uyayong. Kilalit mi siya office jang assistant executive engineer Nongpo Rural Distribution Subdivision MEPDCL Nongpo. Ban ujor ha kabay day bat kajing kiyo kabay boarding. Kani kajing aki bat jing ujor kalong hadian kajing bamla asya. Namar kajing kiyo palat kabil light bat kilapan pa kajing bam sunghu sungha bat kajing bam sunguhun halor kajing kiyo kansan kabay boarding jang kiyo. Iwan kenang ni kan ni ka office MCL tang ban wan pan jembut naki balai kan ni ka bilai jungi menta ka kiu kensan habang ila dep siu kelas pimen mentangi i dei benai baar ma kum kejunga dei benai baar las pimen tang bandal wan keli ki ong ba nadu benai bispeu benai bakhatwe hadu mentangi pat siu de ka tangi kwa ban yo jing shai bakin batai tang ba nilai ben keli rum su ni kumpat ba ngim su thu ba ha yang tu jing batai siki sudah bok bangi ya wan lang ni pat kini kirang baru kini kiba la ya lam khamat wan kili dik khalai kila kham thu ham ki ba kajiban ni ne ko office jong ka misal ada ka tahu ba ka jingkyu kalau ka jingkyu jong ka bilai ba kinong sunong baju siuba bilai lagi sanspa ne sauspa aksi benai ki hap kan siu ya bilai menta lagi ho hajar kiba tam lagi fo dan kiba yo khatsan dan kiba yo hanya kapra di ngiwan berpancing mut napo ka office nang ne ba balai hadu kata ka piu ka bilai den rei habang poi hane ngilap ba kacing siu bilai nek sim bilai na du penai kabar balawan ra ya ka smart meter ko ka snong ka jongi i ba kambiang marka bel bakisim kiong bakisim profesional bar ka kiong profesional kisim ba ya ka rate ka ba kisim ya kalai balada kadai 10 kilowatt kisim tang 10 kilowatt bat ya ka consume kimsim te ka penlengo yang i bar ba ka smart meter ka wan kad ba ka awareness kam dadon te namar ba kam dan awareness program ipai ba kimsai bat kim thu ba ka jing sibilai kela siu henry kisim tang ya kata bat da kala poi kum kan ka kis ba ka bilai kala kibun te ngi habban wan mi chene ban pancing sai na ka office nan ne